Hello perlok saya xin biang update sang phai phi sa YouTube channel jonga te ha kane video ro man pen bana biang phi ka khobor jing ko khwai do kha te sang bha ban nam skip video jonga sang bha pa jado bakut khna ma phin nam miss iway ro jing pat bana kat kum bala tha ha kane kana tis te ngan pule man ta kat kum na ba tha ha kana tis te tong in sedang na ka tha yawan saka khwai do kha bala pan yai mi salan bat umon syadam kini ki senteng sudama ngajaka kende halar nai pung kakong iris syadam kadan kene jaka sawes jantia hill katering kende pratering ubenai basi pel ar hajar ar posau kapor nadu kendai beje siteng hado lai beje nop hai sngi kapor kat ban biang hima ketiket uway run biang bat uway khwai kendai riu spa ki price ki long kum ne harum ki dan hado si phau tali ki price data ka banang kong kin ai silak si ajar ka baar kin ai silang ka balai kin ai sa phau ajar ka balai kin ai ar phau ajar ka bala basau kin ai ar phau ajar kabasan kin ai 10,000 kaban riu kin ai 1,000 bat kabanyau kin ai lajar san spa kabapra kin ai lajar kabakanda arjar san spa bat si pheu arjar la spa kidan ro ka consolation price kumba lai pheu tali kata kin ai pi ar hajar marway nalor ke dok harim anthe dok kha thamai sau quintal haka khat sao tarik ubnai bakhandai arajar ar pusau por sao beje na phai sngi slam hama simpor ha duna sibna na dok por bethe dok kha ki kin don kin long ni thing kum baju pnya cha ki wei pat ki petition andi tiken na dok ka nyau tarik ubnai ba si phau arajar ar pusau por pra beje men stem sha bande jingde lai no ki bam khwai bat ki ter khwai chisin baladap ki price ki rawon kim dan hak ban thau kulmar kajing ye ngai uwei na uwei rawon kan long khat sa unchi kene ba chulang hi an pen khwai halai tali ki pung ma ka da kandan ro kalaki dra kita kin ai ki tiken uwei ki tiken mo chispa tangka kawai tiken ka price benengkong jong loki draw kandai san 10,000 bat ke baar kandai 10,000 bat ke balai kandai 1,000 tapi ko amin yijing ti bakam ni apila ban phone na kita ingin number badan hatrai kita nado lai tali te prolog som kuble shibona mapila page video jong ada bakur som hawan am klet ban like bat subscribe balaja bakane kanatis kamwan po he kisnong jong phi enrai lang ba ka YouTube channel jong way be phila subscribe marsin play internet phi kan wan by ke notice ka phone jang phi ba ngala pen banaya ke notice so bahasa share ya kene ke video se perlok jang phi ya don ki bakwa ban lai khwai se kene ka pung tang ka tai perlok lesibon